Ului pi baro kiba pai igene ka program jong Good News TV na kapor bat naga mata jong piru kiba dang pai pan skap igene ka program ka sin ka meningkong i ai khublei pi baro ha ka teng ka thiang tam ka jong try ponong pedim jong i Jesus Christ pat kum ka Good News TV ngi sobat ai ngon ningkong ayu blei na maru la yalam ngi lang bagi ni tayo bagi pena ki blei no ha ka bangin ayo kum ni ka bangin mani yu blei hagi yang kesem ke jongi pada kejeka kiba don kiba ngiya ngiyeng kaba ngidon rokum jo ban ngi aingo bahane ka singiru blei gani galat lenti yangi kum Good News TV pani poi biang chapi bangin ya seng ya gani keduan ke jongi blei haga ka singiru kum jo tingeng ba blei undon kat lembat ngi ne kapor punya lam yangi na do ka bastang do ka bawaino ban kurkhui pi baro kibala pelat ye ne kapor ban sngap bika ketien jom boleh kam tam akan sengi. Dia akan sengi ru gidon katukat dia kijing ruai kerpang naga saning kawaya jong sat mi kejongi bat akan sengi ru gidon kijing keren ke khobor ke kerpang ni ibe ni ki pastor rangba jongi I pastor IL Karmo Plang I bana pai ka balang laim khra in aing ya khobor na tin jong boleh ban ngit scam golong kijing kerkhu ya pi baro ki basngap bagi bapai bangi duai ru boleh un kerkhu ia khubor ka tien ke jong o te shwai ka bangin ya chaprang ngan pule khindiat na tien jong blai bangin bo ha ki jing duai ngan pule na ka sam ka ba hispa lai phundai ka de khot ka ba ar phulai ba ar pu saw ki ongum ni to yet yanga atrai ba to tip ye ka do no jonga to tenju yanga ba to tip ye ki jing mot jonga ba to khmi la ka don hanga kalenti baman Balto ya lam yanga hagalenti bom jukut. Ublen kerkhu ini gentien ki balapan snong inya pendam hagajing duai. Trying aingo yeme nampane kapor ka bakodor. Baling bagan ke Good News TV ka balong ka tendong jing sawa ka jome. Ka balong ka tendong ya ka bangiyo manyalap ka khubor ka tien jome. Bengin la akum ni ko try si sin pat. Bangin poi si ki khun ka jome. Ki ba kloy ka try ka ban snap ban chat score ban mani me ngi duai ke jinglam jome na ka bastang ada ka bawai no kerkhu yak tien bang la puli pediang ke jing duai ke jing ko trai kerkhu jing ruai ka bangin snap ding bagi khun samla ka jome ba kerpangi bu akhmat jome yolo jong sakri jome pastor il Karmo Plang ban long tendong jing sawa jome khobor ka jome trai na ka penan kami e naga menta ka boram ka jome pediang ata ka bahai ka bamu Namaru Jisu ngi duangi pan kini baro. Amen. Haba beki rong pertei, bun singa ju klet you play. Hang taya ka pop ng swell
Pastor ibalong ucaman jong kaneka jing syakri kaneka por ki para bangit bait ki parlok baro ki bala ya kaban syakri lang ya ublay lang baka Good News TV kajing kublay kerpang ya pi iway pa iway ka kerteng ka ba im ka bathyang bat ka badon bor ka jong try bat unong pen im jong Jesus Christ ipan pau ka jing songo ya ublay sa sisien pat namar kaneka por ka bangiyo ya kalat ya kaban syakri ya ublay leng ba jong kajinga selok lang leng baka ketien ka ba embat ka ba don bor jong u leng baka channel ikermen sa sisien ba ublay un kerku bat on ai bor yangi habangi don ban sngap ika ketien ka jong ublay haswa ban poi syek ai ka ba ublay labu ka donut jonga bangine pusan rengkat bat pi baro tungine pai kendiat ha ublay ka jing luai tungine duai ku khpa jongi bahab neng sa sisien da ka mensiem ka ba sngongu ngi aingu ba me pli ka por kabangiyo ya kalat leng ba ka Good News TV ya kaban syakri ya kaban penkraw ban penon burom bat ya kaban yo asngoro ya ka ketien jong me kumba mela julong rengkat bat ngi long rengkat bang ni ka poru u syakri jo meu yang na ni ka jaka bala pen kentang ki ketien ki ba udon to ai bakin long ki jingkran jong me nado ya ngau bayeng hang ni bat ya baro ki bala ya kaban pej bat ban ya sya skor lang kran atrai na bangi sya skor bat ngi angnut ya kejing sisa juga ketien jome haka kerteng jisu ngipan amen ki para bangej bait bat ki parlok baro na ka benta jong kajing syakri jong kani kapor layalam yang sya ka wei pat ka benta na ka ketien ka jong ublay ka bangila ban syam na ka kitab u Ezekiel kalenong ka ba arfuar bat ngakwa ya ka ban seng nongrem na ka dekhot ka balai pho ka kitab u Ezekiel kalenong ka ba arfuar ka dekhot ka balai pho tungin ya puli kendiat ya ka ketien jong blay bat ngalawat ya ubriu na pedeng jongki uban penyeng ka jingker bat uban yeng ha ka jingpra hakmat jonga na ka benta kari bangan om penjot ya ka Henry ngamsem Satya ublayun kerku ya ka jing puli bat ka jing sya skor ya ka ketien ka jong ublay na kini ki jing shisha ki bangila ban yo i na kani ka dekhot ngakwa ya ka ban kamban ha kani ka jing seng ya ki kato kani ki jing shisha ya ki ba ngala ban ong ha kani ka dur bat ngalawat ya ubriu na pedeng jongki ban yeng ha pedeng jong ka jing pra ki para banget bait bat ki parlok baro ki bala ya ka ban syakri lang ya ublay leng ba jong ni kapor ka bakerpang kayay long ka basngo it bat ka basngo tanat ya ka bangin yai kan mau biang syapang jong ublay jongi kaway ni ki jinglong ki jong ublay na lor ki babon ki bangim la ban kelet bang yai kan mau syapang jong u kalong ka jinglong jong u kum uta u missionary bat rengkat bat kata ka jing sngo thu ngila ban ong ru baka mensiem mission kadon haga donut ka jong blay na kata ka daw ngiyo i ya kinong batay ki baju ong syapang jong kani da ka panon kam ya ka ketien mission day lani ka mission ka jong blay rengkat bat kani ka jing shisha ka bana khmat jongi
Kawai pat kabangila ya kaban yoi. Habangi perkat sepang ublay kalong kajing yadai kabaudon ringkat bat lagi jong kibriu. Haba ulah tahu ya kaperthai bat eki baro. Ngiyoi bakadon kajing yadai kabakerpang kabaudon ringkat bat lagi jong kibriu. Ngikan mau ladangin puli ya ke kitab Genesis kalau nong kabalai kadkot kabalai nda haba ula bu ya uni ubriu hagani ka kper ka Bible ka yathu bat ka ong bau blai ule keren bau ni ubriu bat ula ongru henrai na uso jong utau ding ha pedeng ka kper ublai ula ong pin omyo bam na u lemni kta ya u bayo pin yap no para banget beit ngiyo i ya ka jinga dai ka bau bleu don bat ubriu bat ka jinga le jong u bandon kata ka jinga dai kum tau ai kikin jajing mana kikin jajing kedau ki basai nrega bas ngusi kalong ko mengetip lang ubriu ula hap no ula pet no na ublei nrega Bible ka ong biang yangi la dangin puli ka kitab Genesis hi hakalanong balai kat khot ka bakandai ublei ulawan ban wat yaw ni ubriu bat ula ongru ko Adam Shanu Medon kani kapan iya ka jing shisha bau ni ublei udon ka jing adai ka bajan bat uni ubriu bat uyai kwa bantei ya ka jinga dei ka bajan rengkat bat u dei na kata daw la da pin pai bat nga ka sam ka basispa sau pusau ka khot balai unong ruai sam uang uni ubriu ulong ayu na margata ba ma meme kmi eu lani uni ukunu briu ba ma me menyau eu pihak ka sam ka ba arfuwei ka khot ka balai la da pin pet Pinyu i hang tu ka ketien jong ublay ka ong melap lupa ya u daki jingker ku babha melabu ya ka panpo ka pada ka ksiar nela haka kli jong u para bangai bait uni ublay ubolong missionary ubaka donut jong u kadap kaslay da ka mission ubadon ka jingedai ka bajan bat ubriyo bat ha kani katayo ha kani kasngi kabangi akan mau le si ya ka mission and evangelism Sunday ngas ngau kumbau ni ublay sa si sin pat uyai ya syem rengkat bat ngi bat uyai pen kan mau ya kata ka jinga dei ka baudon rengkat bat lagi jong kibriu bat hagani ka jinga seng ukran syai bat uang ngalawat ya ubriu na pedeng jongki banyeng hapdeng jong kajing pra ngalawat yaw brio napedeng jongki banyeng hapdeng kajing pra para banget beit uni uju ublay udang yai pen i ya kata kajing yadai ka baudon kajing yadai ka ba scam bat ngi kum kibrio bat udang yai kemi lenti ya kaban shania ya kaban yo ishai hau brio ya kata ka mon ka ba maula ya kaban pendep ya ka kam ka ba ublay ula shania na ka bentajong u ladangin pai kendiat sa kitab Ezekiel kal nong ba arfuar Fi ladangin pet ya kani ka bentah ka balong ka nongrim na ka bangla pensyong ya kani ka kubor ka Bible ka yathu yangi ba habalatho ya kani ka bentah pi habalatho ya kani ka jing shisha ka Bible ka yathu yangi ba latho ya ka sha ki khon Israel ki bah ka ta ka por ki dang don ha ka jing pet jengai no blay kini ki balong ki balajit jong ublay ki ba ublay ukmi lenti yaki bakin long kajing syai ya ka perthai baro henrai penban kini ki ju ki balajit jong ublay ki dang yai le yaki kam jong kajing dom kila kalalong kinong ile persya ya ublay kitip ya ka man ka jong ublay henrai kim simle ya kata ka ba ublay ukwa yaki kile persya ya ka man ka jong ublay haka jing shisha parlok bait haka kitab Ezekiel kalnong ba arfuar lada pin ngam pin puli bah ya kani jing shisha pila ban yo i ba ka Jerusalem mentah haka jing shisha ka don hatmir jong ka jing sha penjot
Ka Jerusalem ka don hatimir jong ka jing sya penjot. Kan nong ba kan samat ya ka ding jong ka jing bitar. Jong ka jing bitar sla ka jong ublay. Ndai ka bas ngau pla ka long. Ba ublay. Hashwa ba un sya ba ka jing bitar jong ukanja. Ka jing bishar jong ukanja. Udang yai wat. Ya kibriu. Bakin yen pedeng. Sya yang nga ban yalam ya pi kendiat. Sikikat to kan ni kijing sisya. Kibangi ngila ya ka ban yui. Lada ngipai sika ketien ka jong ublay. Para bangat biit. Lada pin duriap ya ka Bible. Pin yui bat pin syam. Baki don sibun kinuksa. Kiba ublay. Ula jet ya kibriu. Bakin yeng pedeng. Bakin yeng ha pedeng jo kijing pra. Bakin wan ra ya kijing penba. Bakin wan ra ya kijing maham. Haswa ba kijing bitar. Haswa ba kata kijing bishar. Kajong ublay kanja. Lalu pin pai sya kitab Genesis kalau nong bakat pra ka Bible pikan mau kaya thu yangi ba ublay ula sayo Abraham. Abraham ula yeng pedeng naka benta ya ka ban yasat naka benta ka Sodom. Haswa ba kajing bitar jong ublay kan lap. Haswa ba entang bat penjot no ya ka. Ka kitab Genesis biang haki benta ki ba kham sya pedeng kaya thu yangi sya pang Joseph. Ba ublay ula say ba un yeng pedeng. Na ka benta banwan ra ka jing im ya ka long yeng long sem jong u ya ka yeng ka jong pa jong u hoot ya ki khun Israel ya ka jat ben ri Israel hi bat am tang kata henrai wat na ka benta kari Egypt barok ka wei Joseph ula yeng pedeng nang ta syusyu la dai pi pai sya ka kitab Exodus kal nong ka ba lai puar ki khot khandai ter hang tu ngini i syusyu bau blai ula sei ya Moses. Baru Moses hang ni ula yeng pedeng. Na ka benta ya ka ban yeng ha pedeng jong ublay. Bat ki khun Israel. Pai syusyu but syusyu ka Bible. Lada pin pej pin syam ka kitab ka baar Samuel. Kalau nong bakat ar ka khot ka baningkong teter. Ba ublay haswa ya ka ba ka jing bitar kan lap ha ubriu jong usim David. Ublay ula say ya Nathan unong itu lupa. Bat uni ula yeng pedeng. Ban yarap ya uni usim ba un snautu ela ka jong kapop. Ba un latru naka jing bishar naka jing bitar ka jong ublay. Kum taru la da pin pai sya ke kitab Esther ngikan mau. La say ya ka ni ka samla nang thi naka yeng jo ka jing long brau. La ken tiu ya ka sya ketika kerdan jong ka jing long sim ha ka yeng jong usim. Bala da pin wat ya ka daw pin syamba ka wei ni ki daw ki bakong san ka long balara ya ka kumta sya ka ni ka benta sya ka ni ka yeng sim kanang bakan yeng pedeng ban pen im ya lagi jong ki do kisna ya lagi jong ki jat ki kenja na ka jing persyang jong ki nong syun ban penjot bat ban pendu jat ya ki kumta para banget iit nginom bakla panong bau belai sasisian pat hadu hang ni hakani ka jing yaseng ka ba manga bat mapi ngiyo ban ya syakri lang wat ha pedeng jong kani ka khlam wat ha pedeng jong kani ka jing le donbor jong uknyang jing pang ba manga bat mapi haki jaka ki ba pher ke ba ngi don hakani ka por ngidang ha ban ya kendu ba ngidang ha ban ya leng ba ndai ka kubor ka ba syai ka long ba ublay sasisian pat udang wat ialah ke jong ki beriau. Udang wat ya kita kibala ya kaban yeng pedeng. Udang wat ya kita kibala ban yeng ha pedeng jong ka jengker kanang ya kaba kinlong ki atiar ki jong ublay sasisian pat. Lada ngingin sange no hang ni para banget biit. Nganget kin don gatto kat ni ki bala ban long ki kubor. Ki ba manga bat mapi ngihap ban penlet jing mot. Ngihap ban perkat jeliu sasisian pat. Na kani ka jing sisya ka bakraw. Sya yang aban kedo ar lai tili ki bakum kita ki bala ban long ka kubor na ka benta jongi hakani ka jing aseng. Kawai ka jing sisya ka basyai ka ba mangingim day ban kelet kalong bau belay. Habau uyo i ya kajing baman bat habau uyo i ya kajing le donbor jong kijing jot bat kijing penjot
baki kon ki jong ublay kila daya ka ban mat. Uyo isya ya ka bor ka jong usim jong ka jingdum. Uyo isya ya ka bor ka jong usoitan. Ka ba persyang banile persya ya kini gibreu. Kini ki jing tau ba kodor. Ki ba maulah tau ya ki kti jong ui. Laki pediang nekim pediang ya u kata ka syong haki. Henry ka jing sisya ka long bagi jing tau ba kodor. Ka ba mau ulah tau ya ki. Henry ulah ai patru haki ya kata ka bor. Ka ba maki kila ya ka ban pentri kam ya ka mon ka ban lajlut baki ken le. Ya ki ai ki biadai bat ka mon jong blay. Lani ya ki ki ba maki ki snowbit ka ba maki ki snow day. Henry ka ka bangingi yo i ka long. Kani ka bor ka jong usaitan. Kani ka bor ka jong ka jingdum. Kaya yale ban pen paino ya ki brio na ublay. Kaya yale ya ka ban penlong ya ki brio. Bakin yay ngam haga jing jersey jong ka pop. Bakum taru kendang don. Haga lenti jong ka jing nang ya cadu jok. Nakata ka daw. Hadok kani ka por. Hadok kani ka jing seng ublay. Ukot ban uang syai. Bau kemik nanti ban yo ya ki brio ki ban yeng ha pedeng jong kani kajing pra. Kemik nanti ki brio bakin yang pedeng kajing pra. Ngikan mau yo nong ruai ha kajing ruai kabasan spa san pula Ukraine ban uang ya kitu ki kitien sya yang aban susot katu kani ne kitu ki kitien ki bau nong ruai open pau ha katu kajing ruai kabas ngau tiang don bun hajar ha ka pertai. Don bun spa halakari. Kibam tip. Jing it ba jong ublay. Bat jing siu spa kalbari. Syaklau syabetap. Kepop kalam. Ban mani blay baken sya. Mensim babaha baro kadem. Hapo jingdom batala. Uni uju unong ruai. Ubo yo iya kani ka jing sisya. Ubo sengu turu. Ya ka jubab jong ki ai uang biang ha ka to weipat kalan jong to dekat. Jisu tang me mela. Ban pen em na jing yap do. Bon hajar hapop batia. Ban ki nang ta bom la syu. Para bangai biat ublay ukhat yang bat ya pi kan ka jing seng bat udang yai keli hato dai manga hato dai ma pi I wei pai wei ki ba ngap bat ki ba khmi ya kan ni ka jing syakri leng ba kan ka good news TV hato dai manga bat ma pi ki ba long kita ki ba klo ya ka ban yang pedeng ban wan ra ya ka jing yarap ha persya jong kan ni ka jing pra hato dai manga bat ma pi ki ba ublay u angnut Bangin tray ya kakam jong ka jing yarap. Na ka bentaban wan ra ka jing kerku bat ka jing pen em. Ha ka jing em jong ki babon. Para ka jing em jong ka perthai. Kabar pat ka jing sisya ka bangingila banyu I ladangin penlek jing muat ya ka jing sisya ka baka ketien jong ublay ka keren kalong ba ublay uyo I syai bah ya ka jing yai persyang don bor jong ka bor ka jong usaitan kumno ya ka ban penjot kumno ban pen pra ya ki breu kasi tiu Petros ngikan mau ka keren syai bat ka ong bau saitan kumusing u bakerhu uyat syarung bat chaneng uyai ap thap ban yo ngot yaki mensim ban yo penjot bat pen pra yaki breu nong ruai sia mensim sa sin ha ka tu ka jing ruai bat saus pa sau pau ong ngan syusim bat sot kat tu kat ni ki balak keren ha ka tu ka jing ruai wong kum ni haklau basyirkai ngasyong kiso jongka jing yap kilong usaitan pop bat kajing tulot ki kwa ban ring syaka banjot bat halor jongka ni kajing sisyana markata ka ba mga bat mapingi yo I ki men bat ki paraba iet kalong kat siya bapai ni iya kajing orpat
kat sama pai ngi i iki dak jong ka jing pra la ka dai ka jing im jong ubriu basimet la ka dai ka longyeng longsem la ka dai ka ri ka im lang salang la ka dai ka jat ben riu la ka dai ka perthai ngi i bagi don buon ki khep don buon ki jaka ki bagi don ki jing pra kat sama pai para persya jong ka jing si shau blai lengba jong ka jing seng open kan mau bau kami ya kita ki beriu ki balak ban yeng hapdeng jong kajing pra kajing sisa ka balai bat ka bakhaddu para bangai pe kai ka basngusi habangingi pai syakani ka kitab Ezekiel kalnong ba arfuar ka khot ka balai phau kalong bahabau blei wang ngawat ngapet ngakmi ngapersyang ban lap na pedeng jo ki beriu ya ubriu ubalak ban yeng hapdeng jo kajing ker ka basngusi kalong siam lap ngai ngo yo blai bakani ka jing sisa kadai ka jing sisa ka bau blai ukwa ban pen kan mau bahado menta udang kmi lenti bat yai wat ya kita ki breu kani ka jing seng balapen kerpang bamangi baro ngiya kran ka mission and evangelism Sunday kayai pen kan mau yang ngiya ka jing sisa bau ni ublai ubalong missionary uba ka mensiem bat ka donot jong udap bat ka dap da ka jing snow it bat ka mission yai khot ya ki breu yai kmi lenti bat yai wat ya ki breu ki bala ban yeng pedeng ki bala ban onra ya ka jingker ku ha ka jing im jong ki wei pat kala ban sedang na do na yeng hado habar hado haka imlang salang bat hado haka pertai baga jingkeli kalong i kloi mo haka ni kapor bangi ngin yo i bangi long kita ki bau blei ula pan penon kam naka benta ka buram jong para bangai bait ublai wiai khot yangi hapersya jong kajing le don bor jong ubaman hapersya jong kajing le don bor jong ki bor jong kajing dom banwan ra ya kajing pat banwan ra kajing pra ban yai alam rau ya ki brio ban yai te ban yai kum bat ban yai alam ya ki syati syadu jok uni ublai ubak kajing angnot jong ukolong barok ke deban mat ya kajing kerku barok ke deban mat ya kajing em barok ke deban mat ya kajing kala ka bamut uyai pet changa bat chapi bat uyai kami lenti bangi deban long mangi kita ki breu ke bayang pedeng ngalayo ban puli ka wi ka jing thu banga kwa ya ka ban ya pet lang rengkat bat phi long bol don uai missionary ha ka wi ka por bat ha bol lek pai sela ka jong kasnong sela ka jong ka jaka ka bausa sya Michigan hakawai ni ki jing seng kat bau dang don hangta rengkat bala ki jong ki para banget harta ka balang jong ula sedang ya kaban ai ki kenja testimony ki kenja jing ya thu syapang ki jing try mission jong uli thu kumno ba udon hakata ka jing ka jakatrai ya ka hospital ka barit hakita ki jaka ki ba ben jong kari Afrika hakaba uju haban mi nakata ka jaka ka ba udon nakata ka hospital ka barit ka balong ka jaka klau hakaba ula dai baniat hado arsngi ban poi sya kanong ba bat loong ba ula yathu ba ka wei na ki kep udang thmu ban let chata sya kanong ba hadin ba ula yat arsngi nang ta udang thmu ban net chaka bang ban sei pisa nang ta ban thiet iki dawai khanang bat ki wi pat ki jingdon kam khanang ban ra biang pat se ketika jaka ka ba utraya ka mission jong bang ba hakawi ki hakawi ni ki kep ki baw lawan kumta ulaya lap iki brio ba ki syo wei na ki ula mensau ba bat yau tau bala mensau uni ubrio uni missionary ulaya le sitom ya ka ban sumario kumta hadin bola le iki kam isnai la letno hakawai pat ka kep ula ya thu baulawan pai biang kumbu jule na laga jong jaka syakata kanong ba bat ha baulau poi hakata kanong ba ula ya kendu ya tauju usamla ubama ula yo ya kaban sumar ubala don hakata ka jingele haga jinga syo bat uta bat lau jong par balagi jong parlok jong bau tau samla uang pitip na em kala don ka wei kamiet
Kaba mangi ngila bot den ya pi ngitip ba pilawan banwat ya ki dawai dasien ngitip ba pilawan ya kaban sei pisa ngitip ba pilawan ban sei ya ki jingdan kam khnang ba pin ra biang syaka jaka kaba ma pi trai bat kum tah kawai kamiet ngila bot den ba ngi jutip ba picu hab ban penut ru kawai kamiet haklaw ngilawan haklaw bat habang ngila poi hakane haklaw ngila mut ya kaban sim ban peniap no ya pi Nrei dah bangila tur syaka jaka ba pipidon. Ngiyo ipan ban bakidon arpo reungut. Ki bodyguard ki bala ap ya pi. Habang ngiliyo i kini ki bodyguard ki bala care tau ya pi. Hakataka jaka ba pipi tiap pipim tep ye. Nrei kini ki bodyguard bar arpo reungut. Kili ya pet kili ya ap ya pi. Kala pen siap tiang kala pen kawet yangi. Bat kumta ngila pet no. Bat kat bau tau missionary udang ya thu ya kata jingja kensan utau wai brio ubadan kata jingja seng ulayeng ulara akti ulayeng wong missionary ngakua ya kaban ong pisa ya ngasu apa pinya cakamat oh wong hotos sngo base banong bau tau brio wong hakatuka ulah keli wong kapor kabakat no kajah kani ka jingja hakapor kabakat no kabakita ki brio kimut ya kaban bansim ya ka jing im jong pi dah bau niu missionary ula batai kat kum kajing batai jong tau brio bamut ban sim ya kajing em jong u tau brio wang pitip syathi kadai men miet sa Afrika syakani ka jaka bangidon kadai men step ha kajing sisa ngadang mut ban le golf wang bat ki parlok Henry kensan kadon kajing pasiau ka bajur ha ka men sim ha ka doanut jonga bangadai ya ka ban doai na ka ban tajong pi kumta ngala persyang ya kaban khot ya ki parlok jonga bamakiro kini sno alang bat ki parlok ki bana kini ka balang ki brio ki banga ngala kontak ya ki bakin ya yeng balong bau tau missionary umyo sngo shu ya kai bala keren dau tau brio henry udang lamit banyo bat pitip parlok bayit ong kata kajing tu usyem bakita ke balaya yeng banduai na kabenta jong u hakataka sngi hakataka mit kabakita ki utau kita ki nong shu na kita ki nong le snio ki mut ban lek ban atak ya usyam bakidon arpun riungot kini kilayeng hapdeng jong kajengker klem poi perkat klem mudur bakata kajing duai jongki na kabenta jong utau missionary hakaba makikim tip bor arpun rungut henry penban ublay ula penan kam yaki hakajaka ba makikidon bakin yeng hapedeng khanang banwan ra ya kajing kerku yauni missionary para bangit iet ublay khot yanga bat ya pi lengba jong ni ka por bat kan ni ka jing syakri ka bakerpang bagani ka dei ka por ka ba ublay khot yanga bat ya pi bat ukwa ban ya thu syai bau dang yai khmi lenti ban penan kam yanga bat ya pi ladanga bat ma pi ngitre ya ka ban yang pedeng hatu kani kandaimu kata kasngi sasisin pat para bangit bait bama pi bat manga ni IT biang ngela ka jong jing em jongi syau trai ni pai biang selau jo kenrat ni IT biang ngela ka jong jing em jongi syau kanang bangin yo pan yang pedeng ngila banum long kibrio ke bajanai ngila ban long kibrio ke batlat ngila bandap de jing duna ngila bandap de jing bambit ke jing bambiang ha ke jing em ha ke jing lenti jong ke jing yat jong ke jing em jongi reu bleu ye jangi baru kuat bani panon kami ngi wei pai wei ngasi stonat eka quotation ka baong bau riu khut dei uta uba khut reu riu khut dei uta ubaya ya le ban yeng man ki por ba ma u kelon ngila ban kelon ngila ban ur ban hap ngila ban em ka jing em ka ba sya job ka jing em ka ba sya rem henry nga bat ma phi ngi tre ban yeng ban IT ila ka jing em jonga bat jong phi show blay kelempep un penan kam yangi bangin kalolong ki atiar ki bala ban yeng hapedeng baki weipat ken mat ya ka jingger ku bat ka jing em lengba jonga bat jong phi blayun ker ku ya kini ki ktien ke bakandiat nam ta ka buram jong u amen tungin ya duai ko khpa jong u bahab nengi aingo ya mena mar kini ka ktien ka ba em ka ba memela keren ko kenrat lada meme isnei da kijing sisa juga ktien jome ban kata i ki donut bagi men sim jongi ai ki kijing sim men sim man yo i ba medang kloy ba badang ibet
ya kaban penan kam yang ngiru wat haduk mentah bangin yeng hapdeng jong kejing pra baladon ki khon jeme kani kejing sang hang no bangi ngila bandon ngi pet ngi khmi ya kani ka program leng bagani ka Good News TV ngi sngo thu ya kejing kit kli ban ngi sngo thu ya kejing kot ban ngi phai sheme how to pay ha ki jan khan ba kejing kala ka bamot shem yang ngi au blai penan kam ngi sa sisien pat nam ta ka buram bat ka kerteng jome sat ngi da ka snam bat ai ngi ka bor bangila ban yeng nam ta ka buram jome ban yeng hapdeng kijing pra ki babon chat haka kertengu jisu ngi pan. Amen. tong ini wai no kajing ai kajong try kajing eat ba plau blai bat kajing slok sim ba khoi kini kajing khu tu kan shong ka kan shong dap kin buat yang i wei pai wei kham ta me habangi don kajing thang bat kajing ang not ban yeng hapdeng jo kajing ker ken nong rengkat begitu ke mani bat syakriya blai ba em na do menta bat cedo ke ba bam jukut ru. Amen.